nga ai ku blai yut week bat yut Sunday ya pi barok ki kon samla ki bas ngap ya kani ko kubor ha kani ko por ka bamenta ka yut Sunday bat yut week kau new snem kam long ka bakmen kum ha ki por ki ba man shwa namar ngimla ban shakri light loy kum ba jule ha ki por bat ki snem ki baladep handrai wada kalong kumno ru langba ki kattu kat ni ki jeng shakri ki bangila ban pendep aduai bakan long ka jingker khu ya pi kum ki kon samla pinang yo bor ban shakri ya ublei bat ban im na ka banta ka buram jang u ka thim youth week bat youth Sunday how news nem ka ong ha ka perthai hanrei om jong ka perthai ya ka bala ban shong nong rem aga gospel u Yohanes kal nong ka bakhat nyau ka da khat ka bakhat saw ngan puli ka de ka khat ka ong kum ne ya ka da ka tin jong me ngala IT haki kata ka perthai ti kala shon yaki na ba kim long na ka jong ka perthai kumba ngangam long na ka jong ka perthai habangi puli ka ni kal nong ka bakhat nyo baro ka wei ngiyo I shai kedar ba ka ni ka lanong ka dai ka jing duai ka jong u Jesu ya ka ba u Jesu la duai hakilai teliki benta ka banangkom ka dai ka jingduai ka ba u Jesu udwai na ka banta yalade ka ba ar u Jesu udwai na ka banta ki senran jong u bat ka balai ka dai ka jingduai na ka banta ki runget baro ka dai ka jingduai ka long kum ka jing khublai ba khaddo jong u Jesu ya ki senran jong u hashwa bo an sa nar phnayu ka dai ka jingduai Hashwabun IT no ya ka mission ha ki senran jong hadin bala pendep ya ka ministry jong ha ka ne ka perthai ki senran ki bala yo sngo ki bala yad bat ki bala yo I ya ki kam jong kin haban peteng ya ka ne ka mission jong da ka ba yalap ya ka gospel ha pedeng ki jaj benriu baro u Jesu dan ka jinget beskem bagi ta ki briu ki ba blei ula ahya kinla ban peteng ya kata kam kabaulah shani haki banle kini kidai ki khatwai ngut ki senran ki bala shahi kai hu kumbalai snem badeh ki terpeng jongki u Jesu khmi lenti baga kam jong u kan peteng hangni hasla khandau u Jesu don ga jing sngo scam baga kam jong u kan ya chikmat wala ka jing sedang kan long ka baret kabamut tang nagi khatwai ngut ki senran na kabanta ka perthai barok ko wei uji sudan ga jinget ka baskem ha ublei batru ka jinget ka baskem ha ubreu ban pen urlong bat pen telun ya ka jingtmu ublei ban pen kala ya ka perthai lang ba jong ka ne ka jingdwai uji su ai ki senran ya ka jingkemen bat ka jing maham ha ka jokopor Jesu ya thu yaki paga jingem jongki kan long ka ba pher na kata ka jong perthai dena kata ka daw ka perthai kala ban shon yaki karukom im jongki karukom ya jongki ki jingle bat ki kam jongki baro kin haban ya pher na ka jong ka perthai hanrai ka jingkemen bau aheki kan yarap yaki ban yele persya yaki eryong ki jingten jo ki bawan bantur persya yaki ban haba ki la ban sya pat ban yat nang bayi gini ki jing stam baro kin mat ya ki jingkemen ka bakan jaman sim ka bawan na ublei ka jingkemen jong ki senran kan long ka bakraw haba kin ken mau ya kata gopor bau Jesu udwai na ka banta jongki hakata ka mit shwa bandi bat ban kem yu ukwa bakane ka jingkmen kan roy hapdeng jengki bat langba jongki ha kita ki wei pat ki ba kin wan lam shau Jesu Christ mantangin ya pet kemudian yu habaong ka perthai lani ha ka perthai yang ka kentin perthai la pendan kam khat khandai sien ha ka ne kala nong bakhat nyo habaong perthai ka thau ya gajing sansyar bat rukom im bom hok ko rukom im ka badap da gajing dom bat jing sniu
ha ka perthai ka bakan rang bat bamutlap ka thau ya ka jing im ka ba usaitan usim ka jing dom upen thame bat pen bernia ya ki breu de ki eki besneu ki balang persya ai ka manu belai ka sitiu pol si ginang rom kal nang ba khat ar de khat ba ar ka ong tu batu wat pen serim rengkat ya ladi bat ka ni ka perthai hanrai tu pen keladur no ya ladi ken da ka jing pen thmai ya ka jing mut jong phi khnang ba phin yo tip ka ba kumno ka long ka man jong blai ka ba bha bat ka ba pen sngo bha bat ka ba janai di ka perthai ka kwa ya wei po wei brio pun yat hak rukam la ne ka standard jong ka ban pen srim bat ban pen rengkat ha ki rukam bat ki jingle jong ka bat la da uno ubam tre ban yat ki lenti jong ka kemud un sesya isi ha kani ka perthai habangi pet ya ka jingim kristan lamba ka jingi kai jong u jisu ni sngo thu ba ka jingim kristan kadai ka jingim ka bai srim ya u jisu kris kadai ban long ba ya srim ya u jisu kris ki kristan ki de ban sngo thu e gane ka jing sha ba ki don ya ka jakah shong ne bat ka jinglong trash nong habening u jisu u wanda beneng bat la khai u ka perthai hanrai shim la yat kat kum ki lanti jong ka perthai kum u brio sngo thu bhaya ka jing e ba ki senran ki de ban yat lang ba ha ka ne ka perthai dai na ka ta ka daw u jisu u duai au pa jong u ban sumare ki na ubamman ka sithi banang kong yones kal nang ka ba ar ka da khat san ha do ka ba khat pra kan yarap ingi ban sngo thu ya kata ka jinglong ka ba kanja perthai ka ba u jisu u kwa ya ki senran bakin kier pat kita baro ki banget ha u kinam dei ban ngop hangta kede kada khot ka ong kumni phiwat e ka perthai lamne kita ki ai ru ki ba hakata ka perthai la daw no ru u e kata ka perthai kata ka jingi ku pa kam don shu hu na ba baro ka ba hakata ka perthai ka jingkwa brai jong ka do ka jingkwa brai jong ki khmat bat ka jing sorong thala shapang ka jingim kim long na ukpa reina kata ka perthai ki long shu dangi pet ha nong ka ba saw ka khat san ka ong kita ki long na ka jong ka perthai na mar kata ki ya kren na ka jong perthai bat kata ka perthai ka sngo ya ki kini kidai ki rukom im jong lari ka jinglong ba ki brio ha ka perthai ki don kade ka jing pensoi kan long ya baro ya banget bat bamnget kata ka jing kwa bra jong ka do ka jing kwa bra jong ki khmat ka jing sarong thala ka jing im bat ki ktin ki besneu ki ktin ki bami hap bat ka jing im jingat kristan kan tur persya gitu baro ki beran hagane ka perthai hagane ka jing im jingi ka jing thumu jong syaitan bat ka jing ki lat ki lenti ki ba au khring e yang ki breu ka dai lang ba jong ki khmat lang ba jong ka do bat lang ba ka ni ka jing im bat kum juru ki kten ki thale habangi pet hagini ki sngi ni tang supli ya ki mobile jingi ki internet jingi ngin yo i kumno baka perthai ka pho samrki kumno baka perthai ka pli ya laki kti ban priang sobha yano ki bakwa bandrung hangta bat ladangi hap ha kani ka shirap jongani ka perthai palarangi don ya ka jing i ya bakum kini ki eke baro klem artetien ka jing i jonguk pa kandu no nangi marka tin jong blai ka krenshai ba ka jing i jukpa kanam dan shu ha kita ki bi ya kani ka rukam jong ka perthai namar ha ka perthai habe krensh phang jong ka perthai ka mut be ya ki ki bakan jado ki ban pen so bahaya ka do ki ban pen so bahaya ka khmat pat ki ban pen so bahaya ka ne ga jing em kini ki badai jong perthai ki long tang support temporary kinam ne bat kinam sa pada bangi ngop hakine ki ba ja perthai to tip
ba ka pentron ya ka jing em jengi ya ka met bat yiki mensim jengi bat kanang penjengai syuk ya ka jing ya dei jengi bat ublei handrai ka ktin jong blei ka khot yengi kum ki banget ka khot yagi ta barok ki banget hau jisu ko ang wala dangi don ha ka perthai rangi nam dei ban i la dei ban wat ya kita ke ki bak kenja perthai kolasai kal nang ban lai ka khot ban kong ba ar ko ang kum ni tu wat yaki eki ba habeneng ha ka ba o Krisudon to pinmut brai yaki ba habeneng ha kita ki ki ba ha ka khandeu ka ba mut wala dangi don ha ka perthai handrai bangi de ban wat kita ki dai ki jong Kris ki ban tei ya ka jinglong jing em jing man bakan jaman sim jong ni kaktin jong blei shu ko ang hau khang ni Yohanes kanang bakhat nyo ro khat khan riu ko ang kimlang na ka jong perthai kumbang ngaru ngamlong na ka jong ka perthai kita ki bomlong jong ka perthai ki kamut ki dai ki bru ki bala mat ya ga jing thau thmai Jesus Christ ki bala mat ya ga jing kha arsin jong Jesus Christ ha ka jing em jong ki mentangin ya phai pat ya ki latli ki banta ki ban yarap yangi ban sngoto ya ka jing em jong itu ki bru ki bom day ki jong ka perthai ka banang kong ka day ka buram ya ka bala kren da Jesus Christ ha ka ni kalanong ka bakhat nyo ka buram ban pendan buram kamut ban penpau ya ka jing kraw jong no haga jing ya lenti jong Jesus Christ haga ne ka perthai umat ya jing sha iben umat ya jing sha kren ben ula sha kantaj hagi taki bedai lagi jong ula sha wadong wadaw khnang bo on yo ban penrem yu la kren ben yu ba udai bale kamboman baru nong kren ben belai reu ya sha kini baro wada preng jung kini ki ublai ula pendan buram yu la bagi kamba ki ba ulale bat ki wei pat ki jingja ban pen pau ba ulang ukon jong blai kani ka buram ka pau hapdeng jing itu ki banget bat ki bam ngedru kumjo ujisu umshim la wat naka banta ka buram yalade handrai naka banta ka buram jong ta bala pha yu bamur kupa ba habeneng handrai menta haka banta bakhado shwabon pen kut ya ka ministry jong ula duai ya kene ke jing duai ba okupa pendan buram ya ha kene ke perthai andai ha bangi phai ya ke buram jang ke perthai karukwam jang ke perthai ke ya de kumwei pat ha bangi ang buram ha ke perthai kemut habadon spa dan buram habadon bor dan buram ladangim don ya kita ki baro ka buram ru kaduna namar haga jingim jingi ngim kuwa bansha iben haga ne ka perthai bat nyale di kilat kilanti baro ban peni yele di baki wei kin itho yangi ni persyang wala raga jingim kalong ka be kano rai baro bat rit bat kraw ni wat ya kata ka buram haga ne ka perthai ngi kwa baki wei kin itho ya ka jingim jongi kawai ni kidau baka perthai kamla ban pediang yu jisu hakapor ba uman long brief shigene ka perthai kadai ba umshim lawan hakaburam ka baki khmi lenti ki khmi lenti ba u jisu unwan kumusim handrai uwan haga jinglong red bat ka jinglong duk u Kris kadus im kisim ba u try ki try u i no ya kaburam jang ka beneng ban shim ya ke jinglong breu khnang bu un yo ban suspa ya u ban reu na ka pop ujisu la pendan buram haki babon ke rukam hakapor ba udang dan hagane ka perthai ngikan mau kum kunuksa ya ka wei hakapor ba ujisu ulai rung sha Jerusalem kumusim wala la ujisu umku ban pen pau ya de ba ulang usim ula persyang ban khangla di kibreu ban tung si emi u hakapor baki kwa
ban thung yu kum usiem u ban pelat yaki handrai hakato ko por ba lai rong sha Jerusalem la siang yaki lentia jong uda ki jan pat ki briu haki alyang surok ki kawe ki ding telai ban pendan buram jeu pat ya kani kerukam bala pendan buram yau Jisu yo i ba ka kalong pai ba haki ni kisi khamtam haba pendan buram ki nong sanshar perthai habawan mano kinong yalam le ne kinong sanshar yo ikumno bala pen kre bala siang ye ki carpet bala si ye ki lama bat kumta tertem ban pendan buram ya kitu ibadai ban yo ya ka tagade ke rukam jongkane ka perthai handrai ka buram ka ba Jisu ukran hangni kamde ka buram ka ba wat hi kamde ka buram ka ba kenja perthai handrai kade ka buram ka ba kenja blai ya Jisu la pendan buram na do ka por bala khayu syakane ka perthai la pendan buram yu ha ka jing yap bat ka jing sa nar phana jong u ka balang pher na ki wei pat la pendan buram yu ha ka jing mi pat jong u bat la pendan buram yu ha ba u kiu syabeneng u Jisu ukran yakani ka buram ta ka jing sko tho shai ha ka ni ka por ba shen an sa nar phana no ya u kalong ka ba ban sngo thu kalong ka ba ban perkhat ladangi persang ban perkhat ya kada kerukam jengi kum kibreu kumno ban kran ya keburam kumno ban kran ya kata keburam haba ngitip syai ba ansa shimno ya kajing im jengi handrai kajing kran jong Jisu kumusiem ukmi syai ya kata keburam ka ban sawan kata keburam ka ba kupa unsa pendan buram yu kajing kran sepang ke buram ukres ka khot yang ikum ki banget ban im ya kajing im ka bas ngoret kajing im ka ban pendan buram ya blai kajing im ka ban wat ka bantaki ki badai la ke jong handrai kajing im ka ban wat ban pendan buram ya blai hapadeng kijing bat kijing yela ba kidai ban ya lang ba Jisu ukentu yiki senran bat ukhat yaki bakin kmi syakata ka buram ka ban sawan yaki jing ki baki dai ban ya hakni ka perthai handai ban kmi syakata ka buram ka ba ublai un sapan pau lang ba jong khon jong Jisu Christ bat lang ba ka jing shikri ka baki don ban shakri ya ka kateng jong hasla jong kene ka khandau ki ba job kin yo ikam kraw ya ka buram jong haba unwan pat sa sisen kata gade ka buram ka ba un sapan pau Markus kal nang ka ba khat lai ka da khat ka ba arphon riu ko onda kumta kin yo iau khon breu ba udawan hakila o bat ka bor ba bat ka buram ru ka ba ar ka banta ka ba nyarap yangi bangin sngotu ya ka jing im jong kita ki balai jet hakani ka parthai ndai ki jong ka parthai kedai ka jing pen kentang ban pen kentang kemut ban pen kerpang ya ladi nah ka banta ka kam bat ka buram ublai kani kedai ka kam jong ublai ban trai hok brio ba kwa ba ublai un pendan kam yu ka jing pen kentang kedai ka jing long ka banang san ha ka hok bat ka jing long khoj kam dei ka kam ka ban le tang chi sien le chubo kum ba pen kentang pastor le ne kum ba pen kentang temen besan kalong ka banta ka badai ban le handrai katu kam dei ka phang ka bangi kran menta ka dei sha phang ka ta ga jing pen kentang bat ka jing pen kerpang ka ba man la ka sngi ban pen kentang ka mut ban pen khut ne ki basniu bat ba jaklia ban no bat ban job ya ki basniu da ka ba baha bat bahok ban pen kentang yeledi kamut ban pedri sha klau sha ptap lani ban buri yeledi haying lani hangno na khmat ka perthai Jisu habau duai ya ukpa jung ban pen kentang yi senran ang ba kindon hakane ka perthai ba ublei unam shim yaki handrai ba kindon ban penpawi ka buram jung namar lada shimno yaki banget ne ka perthai kan ya sa haga jingdom bat jingjot Jisu ang pi long ka jing shai jong ka perthai ka ba mut ba lajit khanang yaki
bakin penpau ya ke jing syah ke ne ke pertai bedum badru uang pilong kamlo jong ke pertai kenang ba on la ban pen bahapat ya kata ke jing sma bat ke jing itung jong ke ne ke pertai lada la shimno ya ki banget manam dan syuk ki bala man saki le ne ban yalap ya Jesus Christ ke ne ke pertai ngidai ban don ha ke pertai kenang mi laban yo ya ka bor ya ka buram badi ka jing ai e jong blai ban thao thmai ya ki tu baro ki bau jisu la kren ki ban nget ha kata ka ktin jong kita ki bayalap ya ka jing ya ka kerteng jong ha ka jing duai jong ki reu kra jong ka bible ngiyo isbon ki jing duai ki ba ublai usngap hanrei kadang kau ni kubai ke jing duai ba ublai shim sngap badi ki breu ki ba kraw ki ba ule jet u Job Moses u Elijah baru Jonah kila duai kene kubai ke jing duai haba kila ki don haga jing kordet khat haba ki don haga jing e ka ba kraw haba ki singo kordet sat ilaga jong ke jing im kila duai bo an shimno e ki na kene ka perthai hanrai ublai shim la jupat beki namar balai ba ukwa yaki ban pendap yaka kam ka ba wala shane haki ukwa ru yaki ban penpau yaka buram jengu wat hapreng ke jing e ka ba kum kata takada ban pen kantang ka bot ban don hakane ka perthai ban penpau ka buram jeng Jesus Christ ukwa namar kata yangi wei pe wei ki khon samla bat baro ki banget bangi dei ban pen kantang yela de kenang bangi la ban pendap ya kata ka kam ka ba ula shane ahangi ban le u Jesu duai how blai ba blai un yada yaki senran ba blai un yada yaki banget na utau baman na utau besniu bana kata ka perthai bat ki jing temu besniu jong ka baro u duai begini ki briu ki ba legit kin ya ne scam bat bikin like na ka jing pai dit namaru Jesu nam dan syuk hapdeng jengki kumbaman syua kinam yo asyuk ban pai ban keli ban keren ban wat ya ke jing yarap nu uduai ba ublai un pats kemeki bikin like na ke jing pai dien ba uduai ba ublai nu ya dai kini ke jing sniu bakan japar thai baro ba kin yai be syakata ke jing khoj jong ke jing em bat ba kilak ban job yeno kino ke jing pen shoy ki ba ka perthai kadan ban pensai yaki bat ka ka ban yarap ya yang ngi kun ki banget bangin yai ne ban sa kata ke jing pen kentang ka ba u Jesu u duai nam ta ki sen ran jong u ka ba ong to pen kentang yaki da ka jing shisha ka ktien jong me ka long ka jing shisha bangin yai ne ang ta de tang dak ka jing shisha jong ka ktin jong blai ka bangila ban pulie man ka sngi ha ka jing em jingi banginang yo banang san ha ka bat bangin poi sha ka ta ka jing dap reniang ka jong Jesus Christ tang kata ka bala ban yalam yingi bangin ya ha ka jing shisha kum kibre ke bala khot sha ka ta ka jing pengentang ka bakan jaman sim ka balai ka benta ka dai shapang ka jing long shitli lane ka jing yalong ka wei ka perthai ka sngoth sha ya ka ni bala da kwa ban job yano la da kwa ban yo igano ka jing thmu ka badan kam ya ka yaw pai ba ka badan kam ka dai ka jing teli ka don ka jing ong ka ba ong teli ngin yang separate ngin kelon habangi crunch phang jong ka jing teli hang ni crunch phang ka jing teli ka ba man sim habaga don ka jing long shitali ka don ru ga jing i yo anis kal nong ba khat lai ka da khat wa lai phan reu ko ong da ka ne kin tip kin yo tip baro ba philong ki sanran jonga lada phidon ka jing i para lokhi ka nong rem jong ka jing i tali ka dai ka jing i ba dia ka ni phila ban lap ka da khat ka ba ar pho lai ka da ka dai ka nong rem jong ka jing i tali habaki kristan le ne habaki sinran ke don ka jing tali ka da khat ka ba ar pho we ka tin jong blai ka ong ka perthai kan yo nget ka mut kan yo nget how Jesus Christ haba ka yo i ka jing ye long shitali jong ki banget ladang im don ka jing ye tali ka mut ka jing ye per jing mut kan don
ki jing ye pher jing mut ki khanglat ye ki bru ban yo yaw Jesus Christ ki khanglat ya ga kam jong blai ban ya chaprang ka jing bom ye tali ka plilat ya ka jing ya pat ya pra ha pedeng ki banget bat ka balang kum ki khon samla lani kum ka balang lada ngi kwa ban yo I ya ka jing ya chaprang jong ka kam jong blai lada kwa ngi kwa ban yo I ba ki wei kin nget yaw Jesus Christ kten jong blai ka pen kan ma ngi bangin don ya ka jing ye bat ya ka jing tali khnang ba kita ki jing thmu jongi ki jing perkhat jongi haba tre ya ka kam jong blai kin long ki bajap imdei ban ailat ya ka jing bom ye sngo thu jing mut ya ka jing ya kan at bakan yo ban rung habdeng jongi khnang bangila ban penya chaprang ya ka kam jong blai u jisu haba ukran chapang jong ka jing itali u ong kumba u blai baru kun kidan kajo ka jing itali kumba ki kidan ya ka wei ka mansim ukwa ru yangi bingin don ya kata gajo haga jing imjingi pada ha ukran chapang jong kane ka jing itali uring dor na kaniki khat baingut ki senran ke bre tang kinong galili ke balapan kre ban lech ka parthai baro ko bai ka parthai ha na ki jat ktin baro na ki jat benreu baro balada kane ka jing tali kan long ka baskam ha pedeng jengki kila ru ban pen I haki wei ba kiru ki de bandon ya kene ko jo jing tali la dangi pet ha kene ki sngi ki pementa ha bangi crunch phang ga jing yalap ya ga gospel jong Jesus Christ ha bangi crunch phang jong ga jing tali ha ban pnyach prang ga kam jong blai ka khot yangi ban pet ban perkhat ba ka jing yalap bat ka jing tre ya ga kam jong blai kam de ban kut tang he ki sau kon ro jong ka balang jingi rei ka pli bat ka khot yangi bangin yo I kham chngai khnang ban pen pau ya ka buram jong blai bat ru ban yalap ya u Jesus Christ ka jing rai ka pen kan ma wingi ka ong kum ni ka balang sitli ka yo ka bor blai ban yang ha ka thma ban job ka perthai ka khot yaw ban riu si jingjat blahap ka lam shaga jingem u jisu blayap kadi ka khot yang ibat ka ai man sim bingi shikade ye baladangi don kam ya ka bor jong blai ngi de ban yalong shetali badangi ladangi kwa ban job ya ka parthai sha u jisu Christ ngi de ban don ka man sim ke jing ye tali kum gi khon jong blai khna mi la ban wan ra e ki breu sha u Jesus Christ ka balang ka ba long shitali ka pan pau ya ka puram jong blai bat ke ya thuru I ka parthai baro bau ni u Christ u de u khli jong kane ka balang ka parthai ka don kam ya ki khon samla ka parthai ka don kam ya ka balang hi baro ko wei ban pan pau ya ka buram jong u ha kane ka parthai ladangi pet ya kane ka parthai ka bang imanta ngi I kumba ki jing sneu ki nang klan ngi yo I ba ka buram ka parthai ka kham kraw pat ka don ka jing ya le ka jing ya kini wan ha preng jing ki banget ya kata ka buram andrei lada ka don ka ba kum kata ngi de ban sngo tho shai ba kam dei ka ba wan na blai u khot ngi shaga jing sngo ret khana mi la ban pan pau ya ka buram jong blai n kan tiu ya kita ki bas ngawret ha ka jing im jingi ka theme youth week but youth Sunday how new snam ka khot ya phi badinga I wei pa I wei ba habau blai bo ingi hagane ka parthai udon ka jing thmu ngi nei ban perkhat da kum wei pat lada ngilong kumno ban perkhat ban bore yaladi lani ban perkhat sepangga jingkut na jong ke ibaro kat ba oblei umbat pendap ya kata ka jing thmu jong ukwa yang ai phi bengin yang hagane ka perthai ka ba khandang ka ba mutlap ban pen pau ya ka buram jong u Jesus Christ ka buram jong ka ding phana balang ba jong ka ding phana ki wei kin yo mat ya u Jesus Christ ka jing em jongi ngin pen kan tang ya la di hakmat jong u ngin yit la ka jong ka jing em jongi khnang ba u Jesus u yo ban pendon kam yangi bangin job ya ki wei pat sha ka jing pen em ka jong Jesus Christ
dah ka wei ka man sim dah ka jo ka jing mot ngin yang kum ki khon jong blai man trei ya ka kam jong u kat bau dang ibet ban pen sai ka ne ka pertai bat ban pen don kam yang ngabat ipi i wei pe wei blain kerku ipi barok bi asngau ya ka kten jong u na ka bentak ka puram jong u amen